Te hello paralok, mynta sa shisien pat ngi ïa la ïashem biang bad phi ki paralok jong ngi. Te mynta ngi la ïa sdang biang ban shooting ïa ki comedy, ki serial. Te kumta hi. Te ngan sa pynlait noh hi lashai lashisngi kawei ka short comedy kaba itynnad hi. Te mynta nga don lang ne bad i Meiduh bad i Swa. Te itu i Swa. How are you? Fine. Fine. Hi Meiduh. Oh, ni lai tylli bad Oh, mut pyntheh sha na bynta jong nga. Te ine i dei ba i mei jong ngi hapoh film bad hapoh pyrthei ruh i dei i mei hi i long iba sbun haduh katta katta. Te ngi sngewtynnat ïa i. Iba khur in ruh i don hangne. Te bad kine ruh ki dei ki para jong nga. Ki lok ina. Para jong nga. Itu Jabloi. What are you doing here? Here laka here, ku laka ku. You are here. Here laka here, ku laka ku. Here laka here, ku laka ku. Te lam step i mut shoot ïa ta kawei ka short comedy ong phi mo. Te nga nang mut ba shoot shuwa ïa ta ka burom syiem, kumno phin shoot shuwa da ka comedy? Ong sha dei ban pyndep shuwa ïa katu tawa. Ong ki lap ri, ki artist men ak ong. Te ngi hap ina shuwa ïa katu, ngi hap leh shuwa da kiwei kiwei ki video. Mar khnang ba phi men hap sait. Phi ki men peit bro tat shong thait, slem re ho. Nga ta ta. Te biang da phi leh nangta. Te mynta wa i leh awei comedy. Ka comedy ere, ka comedy wat da khai. Ka la shu man peit mlu mala to. Sa man re khai kne ka sait. Ka lam step sara ka ma be comedy sara lam step. Te i nangne khmat le pynmoi video beit thar thar. Te ka shong sa ki paidbah ki ïa peit, ki sngewtynnat, sngewtynnat re, ki sngewtynnat re wa i pynlait beit mar ba. Pynlait beit, pynlait beit tu ka wat. Her ka bu mon. Pynlait beit tu ka wat her nan ka bait. Ka wat kai ka bu mon le ïa ri. Te lene khmat ngin ai beit thlip plap video ar ong chok ka ba ka ju thik. To, ïa ma thok. Khleng kitin loi. Thok re. To, to. Mar la lene khmat. Lene din na bu nga bon kam nga. Nga su en ba sa yung mar ba. Nga bon kam an ai sa sa tui. To, to, to. Te ngin sa ïashem pat lashai, lashisngi. Kumta ter ter, ha kine ki video, kine ki video vlog jong nga. Khublei shibun. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngin sa ïashem pat. Te nga phai la dur nga. Bye, bro. Phai la dur mi do. Zoom. Zoom. Bye bye, bro. Bye bye. To.